Habayo ya ka Khusnam kamut ba ubrio ni kabrio kila le ya ke aka kabadan buram lania bikila poi sya ka thong ka pakidan. Ka Jingioh Khusnam ka long ka babun jat pat ka babun rukam. Hakani ka kinti ka paminta. Ka Jingioh Khusnam ka long shpang uwe unong rab uba na ka shnong maudu kabadan ha West Khasi Hills District nong stan. Uni unong rab wat lau ladan hakakarta ka wala temen. Nre ka jingit ka jong u ya ka kamrap kala kala long penban kalat yo kam yo jam yu u bat ya ka yeng ka sem ka jong u. Ka u jingtung banga sedang ban rep nang kong udai bek new strawberry bat la sedang ya ka nadu ar hajar kendai. Kata ka jing sedang ru kamdei banga ngadon san nre kabha ka nusib jonga kawan ka watar set kane ka area jong ka soil. Te de helor kata ka nurim sayo kalat pan sedang yu strawberry. Te hak tu kapor ngadang tung tang dang tang ar hajar Tynrai kamlong kumni kumba kalong menta. Te ter hadu da yaj kini kisngi kamut kadai kane kakam kabaneng kong e. Kabaneng kong hapa kapor banga sedang namar padang hap hata kapali yung water set nata kadai kane ka water set hi kabayalam pen i nam sekiyo hapo ka state paro kawe but day kane hi ka lenti ka ba ka pen slur ka pen im yanga bangan yo ban kesim benta ban ngasatip o kadon hangta ka state central library o kadon hangta ka nehu o kadon hangta ka polo kadai kane hi kalenti ka bala sedang menswa ngam habam padon strawberry ngam pat sedang strawberry su thung tong ru hodem te tu ukut tang ka ayom kum tui umlong kumne bu une tu ulong evergreen kumne hi lenter te tu kut no tang kapor la kut kapor temut sa thung kamut la su i thli hadu menta te une badon menta hangne ula poi saka ndu po ja Tynrai ka Jingioh ka Jingioh ngam su tu su namar uba wan thit khutia ru tu uba don order ru tu man kasngi kala yaj hi da kata kalenti but unang ne kitu ki badi strawberry hadu kensi kitu ki dukan kensi ru kamut dei nang ne strawberry dei na sabar kamut ka kam jonga ba kongsan ka kut tang kensi namar don umla ban penbiang kataru ngam padla ban penbiang lut yaki tenre ka sedang kutang hakensi Neki ar hajar tali ki Tynrai dieng so hadu bandakat syaka hendrevo hajar tali ki Tynrai ibakar mashra im shim la aptang neki bor badai kemi ban yo u sembai hendrai ila persang hi deka jingstat ka baidan ban penkha sembai shu ya uni ujat so. kini ki sempai baro te kila dei bet basna la jong ikan la da ai na kalian katunat jong kadep kariang ka horti kanum palat usi hajar Tynrai te hendrei sanon le la penbiang te hendrei habak ai ngi priang ai hendrei ya ka bangi penon kam la jong ni penon kam bet do sembai la jong ikan namar pi usumbai ru rangi suya ken tang na uni uthning umlong tengi penon kam da ki kot sada bastang ni slash ya uni na jirong nang ta ni sathat ka sngi nang ta ngi sara da uni temut ki sembai ba mi nang ni sibun ki pen hamat pen sok kloi wat la da kamariang ka terkhong kumni ru deleng ba uni bala ban uni so ya ka bangila slash ngi nyat kumtu kitu kising badon hangne sathat pen khem sa saraya ki Nalor ba kani ka kamrap ka jong i kalong ka kam ka bagyatri hi shiyeng Hendrai uni unong rap udon ro kinong rap ki jong i ki bajuwan bantray ha ka kaper ka baidan. Baro umdei tang nek per strawberry ki ba lale bat layarap bat ya katei ka ikatu ka nursery hangte nang tabat kini we kam pat sedang ru kamut lai phau ngut ngiabu Ha ka baya daypat bat ka Jingioh nong na uni uso strawberry uni unong rap ulaya thu ba ka jingmi na uni uso kalong ka bas ngotanat baha. ka Jingioh nong te kepada ngutanat si sa kapor banga sedang ba rep kula pelut kumba sanpo hajar
inda la penya yo so la poi seki prapo kundai po tam kumtai kumbalong menta le te la yakren se ulak mi yakren su ke po Iba khar mashra ila ya thuru bahaba ya nujor ya kani ka kamrap strawberry haka jalla kani ka rukamrap ka jong i ka compare na malalaban pinmi yaw ni uso la jan baro shisnam. kat ba mangi hang ne kat bong pat slap he jai be so mlele uso be hadu jun ken be yo sedang biang por na du November sange khendiat thau December January siteng jong Feb ta kumne hi la poi nai mat la ya biang ki so ka ju la ya ka ju te ka roning ka don be hang ni don jingkut Nalor ka jing hikai ka ba ila yo uni unong rap ula persang ru ban pen bha sho ya ka rukam rap yu strawberry da ka ba pet thu ya ka jinglong jingman jong uni uso par isa persang hi dala di ban pen bha sho da ka boit start ka ba idon. kar komrep strawberry de kamdei ke basuk kadei ke ba hadu kata namar balei happen ya pher kar kom kapor kata gawe kaba happen ya pher kane ke bang asiang do skum bat ka jing hikai na katnat jong karep karyang lingba ka horti gemut wengno ekine ki plang baro ndei ngapat ngabu angnen markayarap ban pensbo nang ta kajing mentoi ke baar mami nang ne ke bangayo ban di wat khun sumbai ru kemut khun sumbai bami ni kiranas bami na nau new Tynrai hakane ka bet ka basatrai tamut kitit kis jrong ki he yuneru ngasapnya yo kai kayo kwa ka ba he du ka de kata ngiyo na kane skum But day hadian ka jingpoy ka jong i siya ka thong na ka jingrep strawberry iba spingwell ila persang ru sa dakiway pat ki jingtong hak per ka jong i pat kaniru kala seiso shibun baha. karkom perkat kadai kata nalor balabu bun kinong bela la bun kinong trei kata la perkat de kumno ban onong la ne ban kampen he ka kam kata perkat ka ban kong stang ka ngap la ri ka ngap nang ta ka baar da pet hang ne ka jing onong bu tang da ipor iba tang da kipor nang ta poisa sya katit la poisa katit ta te ka jing onong kabala la ban kobar ya ka jinglut mar ki jing penlut hang ne kam dei basuk bubun ki jing penlut ka bai bala ka bai trei la shu hap siu be chi tayo siu da ka bang shu ai blasngi tang ba ki dei ki permanent nong bala ki batre hang ne kane ka jaka bangi rep mut ngala rep ukrai tum uwe de bagwit thaka kanhun jong baar ru bagwit nang ta kabalai de katit kabasau u kiwi nang ta pat kine ki so de ki badon ka per kine baro ki de ki kam kaba la sedang Kajaya linti jeng iba spingwell kum unong rep kaba ilas dang na kita ki arhajar teli ki Tynrai strawberry pat kajing minat kajong i haka rep karyang kala pelong i ban sedang ban rep buon jat ki jing rep haka juk ka keper pat ikanila tip yaka kum ka integrated farming system kala long pen ban kajing wanra nami i bat ikayeng kasam kajong i pat kum juru yaka jelahi berok kaway. ka Khusnam ka bahe du de kadai ka Millionair Farmer Award bang sim na Delhi kadai kata te kane kam pat hap ha kata ka pali mar kadang dei ka sin ka baar ya ka ba menta ka snem mengadang continue biang ni kane ka kam klem sange ndrei ka kata kam ka bahe kalayat na du mensua kala kam slem te kadai ka per strawberry kar komchit jong ki ka long kumni ki kenya ka jingdon ka jingyo ka jingkot ka jingmi ka ba nakper ki penlang ya ka jingken ki ken ba ka pisa kala cross palat ya ka san lak se jirong mut la dei briu bala bit
te de helor ta nongrim ki ade ki pakhen de sana ka pisa ka ba ngajukan show dala kenya ta ka poi baro pralak dala poi kerdan pralak nakaliang ka kibike lengba ka ICR umiam te kila khen kila dia nang ta ki one inspection kile inquiry karkom ko babiang kumta kisa pha nga pat sajit nga sajit panlong panlichim ta ka awat te suki katu ka jing la long no ka jing shitrem mo jong I ko minong rap ngiyo kin kini ki nomination listing teng ki ICR kini ki baki ay kini ki awards ba per ta tu por ki ngiyo ban boy I from la long no farmer men te ngi tab ya I but ngi pendap ki details jong I ba he is really long idap bada long shisha I nong rap I ba long te start ka Jingioh award ka ba ningkong ka ba pensngutunat nga ka jing ay sim ka day na po ka na ka district la jong hi west kasihil kata ka day ka green mission award kani ka day ka green mission award ya ka ba mentam padyo ban shondur kani ka day fast award ka ba sedang nang ta ka award ka ba ka day ka farmer commission he parliament farmer award kadai ka baar kabalai kadai sapang umilet bangan ngadang wan sim hau hak arpunyo terik September hangte hasilong ha olsing te kani sapang umilet ru la hangne la ngayo ka nam ka bala du hapo north east te nang ta ka babut nang ta ka awat ka ba kham kongsan kadai bet Millionair Farmer Awards. De kini ki ba kham kongsan ka ba ngayo but la ai men sim nang ta ka kun ka ba but kejat janga ka ba kadang pila yo ban receive ngatarai ka award jong I menta ka yo ka award hak ba David ka organic but takaying kani ka kun nge tu pi lengba ki award banga ngatrei ngala pensange yaka na kam hikai kadai kanung hikai jung ka standard school ki la puli kelas bae te habang apet yaka jing siu jung ka sarkar teng ka thot pat teng ba sakri ki briu kadon ka jing thot kadon ka jing sha kumtamo ter Tynrai na la stang kam la jong kala stang la lut kala yo lat ban lej ban sang keleng halor kata kanung rim ka Jingioh junga ka wat ngamdei bangas musarong ka buram ka banengkong kala dei hi ya ka ying ka sem ya ka sinong ka thau ya ka than ya ka district baro ka we nang ta ka baar ka ai men sim de ya ka ying ka sem ki kun ki ban sim bujuli ha jaka junga ukpa mat satang kan no ngala temen ngam kot su ten mar kata piu kala mi ka kun menta ka balele sim benta but keleng ki jaka nak menta pan yo ya ka jingtip ku bakam ha klem don kam sarkar me ka kam mut kadai be ka kam ba kami na ka kam tre le jong kata te halor kane ka norim nga sngoban ai men sim ya kini ki be pat ki paralok kham tam ki tu ki unit ya ka ba ngala bu ki snong ki jaka dei tang ne haying bun ki jaka ngala bu pa ki dei ki nong tre ki jonga hi ngai mesim ya ki bakin penslur ya ki khun jong kiru bakin nang kiulang bat kiu irat ha ka ban rep im hala ka jong ka kam nang ta bam ru don kam menung ya perkhat bam banabar ngi perkhat bet bam na jing namar mai improve ru ya ka we pen shisha ya ka we ka jing rukom tre nong rep ba la ban im la ban kamai bat la ban besai ki khon la ban pen he pen san ka jing puli ka wat ka business ru tang na ka kam rep kareng la long no long ai men sim ha kata ka rukom kan tengah Tynrai lada wat ki kena samlaru lada ki kenduk segi khon jong iba spring kin sayo iba mlele biang mai wat i khon jong iru dang shan idang wan Delhi yo wat yo te kum i khon jong iru idang puchlor yong lada phila kani galat ka ba para kena samlaru te pinlong kanuk sa ka ba batam kum i pa phi kumta haba uni unong rap ula yo ya kani ka jingmut
kabala bandrap bunjat ki jingthong hakaju kajaka ulaminot top bakita ki weru ki jingthong ki ba urap ki la long ka jingdawa hakayau kahan. Jingthong ubang rep ang ne ubaya yeu bahaya ka ba la dep experience la sikata Khusnam udai strawberry baar udai finger millet kine arjat kiba kham ya yeu bha but ngalayo ban tengpat saya bagwet niru udai marep ubaya yeu bha don jingwet nangta ngabe thu penlut ki chat marep baya yeu bha kababut nang ta sakitit ka mushroom ngale do oyster kaneru kadai kawe ka benta ka ba kong santam ya ka ba ngadang persang menta haki arsnem re lengba kane ngalayo kalat pantau bun kikam Habakili ya uni unong rap hakanuko rukom ila penyat yo pat iki marap ki jong ila ya thu bakidan buon kilat ki ba ila le ban penyat yo iki mar ki jong yakine ki mar ba mi hangne na kaliang jonga mga day tang unong rep te ngam da tang hayo nong ston but don tengkat sasor don tengkat nga leja simenta ki exhibition nang ta kwabut nang ta jaj baka sarkar ka bu ta balu edition te yau balu edition baro bom la ban penyajiu ngasna saka wan umso te kerkom penyajian jonga kalang ba barabor ngahapan tresitom hi ban teng hap baro sisngi hap yat ban lekterwa keleng hidukan teng kidan pada kini ki pakwa ban thi wholesaler te nga ai ki kidan pat ki bom trek ngahap terwahi kidan ki benai ki ba man ka tayo kidan ki benai pat sisen haka si benai tu lagi man ka tayo bili man ka tayo kat kum ki ayom ma kum menta ka ayom strawberry kum teng haka si tayo ars nilai si tahaka si tayo lagi hi dalade dan kiba la order hi dan kiba la phone bang wan ra kata la suan ra eki nang ta kum ki wan ru kum ju dan kiba la phone la order na yeng te la sule ra dan kiba supha ra ki kali nang ta kum ya u tidru kiba pun hi kiba la su order back la su le pu be sapo yo kadai kata hi ka put ba nang bau chur tu marep jongi un ya yeu te bom ban se namar bom la su ban ya yeu hab ya hab tresitom hab lekterwahi na yeng nakawi ka yeng sakawi ka yeng nakawi ka caka kum ha ki kenja sor ma ni hab kit hi nang ni kit be ta kabreu poi ha yeu ru ni hab kit hi lekterwahi kum tu nong terwa shana kum tu ni hab lek paman sin amar khnang man yiu ba Kani ka kper rap ka jong iba kharmasra kamsham la long tang ka kper ban thung jingthong henre kala long ru ka kper ka bakidan buon ba kinongwan jungo kai ya kata ka jaka kinongwan jungo kai te ani bom la nyeu su la kumus ya wat men hakane tayo la dep nakaliang jong ka koit ka khia kiba training lu rang siam tayo gidang wan biang hangne mencem tayo te ngatarai kabanga kham sutenat na kibanga sutenat baro jaj ba wan kita ki aktor aktres ka tim jongki nakaliang ki aktor aktres ki lawan sim ka dur ka dar nang ne ki ak film ba kapor ba ki penmi ka film ki persang de ban siu pisa sanga kamut kane ka pensa jing kan mau kat ba ki la sedang show ka film kila pen I kadur nengkong sanga swapan penmi te nasutenat kalong kawe ni ki record ki ba kam kong santam bat ka baar kadai na katanat sarkar hi katanat sarkar kitu ki ba let training ya ka kam demonstration jong ka office kam tam ka soy ba le kane ha bernihat ha ka bakut ka praktikal ki wan le hang ni
Iba kar masra imshim laklet baka jingsdang jong kani kalintiyat ke jong I kum unong rep kedai kabala kershan bat ajing mut da kasol department. Kalentiyat kadai gani namar ha ka basdang nakaliang katanat jong karep kariang kampat itu yang ngadang sedang nengkong bat kadon kawatar set jong kasoy hang ne te nengkong dei bat kata nang ta ka kani ka sponsor yaki tiar sponsor yaki sembai kale ka sponsor nadong sedong ka penlek kawatar set nang ta dei kata kalenti ka ba ngayo ban sedang hau arjar kendai bat ngatung ha ketu kopor tang ar hajar Tynrai te nai tai dau kadon ka Jingioh nong ka ba nengkong ka ba la penpoi yang hau ar hajar katsau Naka ju ka watar set ngala sya jit bat mi khmat nang ni na west kasihil sya Nagpur ka yoba ha India pan inam ya kita ki marep ka ba mi na west kasihil inda po he Nagpur ngayo ka ngayo ha kerdan ka balai kumunong rep namar ka Jingioh uso strawberry te la poe kedan balai ndalawan lang ta ngadang ya kendu ya katanat jong karep kariang ho arjar khatsau ndal adep kanika mela hang thi ha Nagpur ki yu ki poe kedan balai kami ka jingkeli balai hangno utaw nong rep ba poe kata katong te kaji kendu ka ba nengkong ru kadai bat ka KBK hi ha ka Chakas Amit ha Mekhale House Kolkata. Kabasngo tenat pang uni unong rep kalong banalor ka rep karyang ka jong I kalong ka bayo nang baha Tynrai udan ru ka jingtrang ka jong u ban pen baha shu ya kamaryang. Ka jing ang nut jonga kum unong rep ba ngatip laraki don ki jing thung ki baha kamaryang ka khendo ka baha nang ta ka baar ngayo I ka jing serkhei ka jing penjot ka jing thangar nga ka jing pom pathar ki klau nang ta ngala ai ka training na ka banta ki nong rep la bun sin kumno ban penjer ngam biang ka mariang te da ka bangale kumne sa ai sa kitnat sarkar go wan thit kin sa sam sa ki try ki ba don kam ban thung ki ding ka tai ka dei ka lenti ka ba ngadon ka thong bat ngakmi lenti ru ba nang ne sakmat kinyai kumba kalong menta ka ba nengkong ka ba lada pinlet cha southwest kiding ki ba hadu meriam kidei nang ne lada ki phau kali la kid nang ne ba la supply namar kadai katu ga chaka ka ba kham tel khong na ki ba tel khong tam ku bom don klau bom don ding bom don e ndala ya promut ka kala ya na takadau ka jing ang nut pat ka thong nyonga ngam kut tang hakarep rekaneru ka dei ka wei ka perta jong kinong rep bat ngala ju hikai ru ya ki paralok nong rep habang ithong ya ki ding ya ki sik ni don kam bandon ka jing tip bat nakaliang ka wei na ki company ki ba nga ju ya ling menta namun wat ya kini ki ding ya karbon ru ki kular ban siu ha ki try jong ki jaka te helor kani kanurim kat banang slem kat ba nang mi ki ching perkhat jonga ki poi seta te kani kar kom perkhat jonga pan ra sejrong ya ka kam thungding ru nak benta ka environment ba kamariang kan imbiang sasisin ba uta uba bat lese kanton kapor bangaru lese larangan yo thung menta ngala kula reki ngan yo le chania le yeng hau tau trading pa phin sara ya kerteng jonga hangta Iba kar masra imjuklet ru ya ka jingerap jong ka wei na kitanat ai jing hikai ka ba ijulet wat jingerap na kapor sya kapor kata ka KVK ka badan hanong shalong West Khasi Hills pat day na marka ni ko tanat ka ba prat linti ya I ba in yo shibun ka jingtep bat kumjuru ba in la ban yo ishimbenta abun teliki rensan ki badai pat ka kamrep kamriang. Te iba spingwal kan masra di nong rap iba ngilai itu kamslem nadu nong nolak kat wais na may menta te di nong rap iba wat haka kerta jong iru lalong no naladiru ila don ka boit ka jing start ka ba ila persang bad haka ju ka poru ladadon ke bathmai ka ba iyo iba kloy ban kali
ngaru ngakwa nang lang ngakwa tep lang te kumta ka jing ade jongi ka sedang na namar nga di jong ko horticulture tama te pindala le ka per jong irpioi kita kibud ki kam ho ki kam so ki kam pai te ningkong te sedang shwa na ka kam per Henry suki namar ba kalong ying jong iki adon interest ru ya kasna umso asna wine tingi pentebet i habro arliang kan Kemudian bahak peru ngepet kumno ba ila mensuali lete idi nongrap iba syuong kat batep kat bayo kat benong ain jingerap in lek bet tiju penbut baik kata Henry dadan ki jing ka ba isyam haki feel la bende nak ki kam ki ba duna ki resource mo ti hanta ko por ki nong la menirap ne am kita te kumta tu strawberry ru la da pinda bet la da di ba ikwa ila di mencukut nak kumto Handai porba itip bagi dan kiwi teknologi lah senang buat sekenjaran san plastik ki peli house ki suki sohot. Dekat tu kaya rap ru ye nak kaliang jong kaya kakot. Kam num dan show of season kan ba num dan ru ta uso upai uba la long nak dan ki por ni ki ayom ba uthot no namar ba kalong be habalat tama. Te ketu ka bas itenan jong ibas be. Te wat hak kerta jong ihang ni ru ipoi bet. Tik da iya lenti ila wan om tas ngi wan naslong teman tangan ngodan kam kelis phang kata-kata. Te kum ta suki hakini ki khatway snam ki ba ngi hika ibat te isele kum no I smart banan training te ka training pat kalong no ko we ka bating ting ki bru ki ong ane chakatu ane num le chakatu itu I let ba chakano da shakhat te kum tu suki ngai kini ki nadu ka state department ne ki kino ki sukhen ki don ki funding agency ki ba phel ki yo ite ka jing wan jong I testa ikloi no ban itu te kamu ikio buat teh kata te lada dan gijing keli erut kibre jong teng dang ham leran itu I baslor ban keli jing keli ho namar im keli ban yo ngap upang ikeli ban yo mento shoi ladi te lada don gijing nga syam kumta ha ka jing sutho jong an idon ketuka experience sharing ya ka ba imat ruan ho te katu ka yarap yangi kum yangi pat bala ban betin lenti mo knet kat ba ipor bangi yo bat ki hang tu ngiyo kalat ban penbet kan telada don kata ka jingduna nak kaliang jong ka jingtrikam jong I kala bende kam keper ka ba ila ale alut hendrai wat la kata ru kampat wan te ka jing bhane ka jing penbiang kamut ngila ban wan no mangi kan hang ta kawan kalat saban introduce pat seki technologies tingi dangi wan ki teknologi betmai ibu hantu hak keper jong I tingi hikaya I pindala ale to hayeng jong I buat kitu ki thermometer inang mudun pi ketuka zero energy cooling chamber ka bangi ong ngibu jing sya ka tu naman taban bu so ma ibu sekawain te namar pat bangi di ban bat ka kenja ka jing pejak ka bakham renti ni ai mi thermometer ti la adaptive ki kita ki relative humidity tip kita ki temperature ibu din oi teng kadon kepor be im klan lahi kai ki khun tukum kito tu pi ngiru ki so sarong bhai ke nongrap lajong mo nongrap kasi lajong kilong hoy tekum ta kalenti jong I suki de mde shwatang na kajing bashe shong training hadin ka tu sa ka bangi ai mangi technology ibot theng